bat ki kam ki jam kham tam bat kane ka jing rakhe lada gidon kiwi pade ki extra kidi ke ESC jongi hang ni lada gidon ngi pediang subhai phi baro nang ta lada don ki district head jong ka district ke jongiru ngi pediang subha ya phi baro kham tam ya DSO jongi iba Bobby iba dang suan join menta ka snem hapo jong ka district jongi kum district sport officer hendrai ubalala ban penlong ya ka school sport ubalala ru ban organize na ya ki team ke jongi nang ne begini alai simenta ha kane ka Meghalaya games kepala dep badru ubala yarap yangi ban organize ya kane ka ribhoi de ron ka bangila men step ngasung baham ni 2EP ba kinong simenta ha kane ka ron ka bangila men step ka bangi sedang na do da jentru hadu hang ni hapo umlang kedai kibawan simbenta kidon hadu kumbalais pak ngut kalong sya ke burom ke bukrau ban ngai kublai pisar na ka benta kane ke jingla jong piwan organize bat kumjuru ya ki staff jong ibro ki badon hapo jong i bangilala ban penlong ya kane program ke balong sukses kumjuru ya ki polis ngi hap ai ka jing sungu ya ki halwala da kimdan hang ne hinri ki belayarap yangi ban penbaik ya ke traffic 6 step 10 kilometer nadu jentru hadu hang ne hanung po nang tangi don hang ne ru i fadar Michael Makri ubanga hisimet ngadon kajing sungu i sungu jan ya i bat ngada sung sarong ban mi kum kini kinong trei hapo ki balang baper ke jongi menta iwan yarap yangi ban ai ya kane ka live telecast na kane ka Don Bosco channel menta kesngi kane ka mengisyong hang ne baro kan long live telecast lot baro tengi penpau ka jung sungu ya pi padar ba pila priang ya ka jeng kerpat jongi bat haka juga porlu de ma pi uba ajeng mut yanga da ka boong bakat ya kata ka jeng rake balengim le live telecast ya kane ka function tengi la persyang ban wat jeng tip na kine kiwe bede kine ki media kador ka rempalat hendrei iong yanga ngan suwan satu ngan yarap namar ba ngasngo ba de u kun jong riboy ngakwa hiban penpau sya kepertei ya keburom jong riboy kublai sibun padar hang ne piwan menta kesngi kum uwe na ki organ kum bale ya kene ka live telecast kalong keburom yang ngilang kum ka district baro kowe nang tang ne ngilakot bun bah ki NGO hendrei ngayui hang ne ki ba ladon gelong tangkat tu kan ne klem dala ban kelet ya iba bibi makdo u presiden jong ka senjuk kirang ba chnong hapo jong ka district ke jongi bolong we na ki samla bodon ki jingkit kli ya ka dong bat ya kari ke jongi hang ne badru ubangila ai ban tabu un kren kumjuru ya iba bipul thank you ngitip baro we iba bipul ka RBWF kalong kumno menta ngadai u founder jong RBWF ngasung sarang menitu ipiang ne uba bipul uyo banlong presiden lada ngamdon mangau founder unom yo te ngadai ngasung sarang ya kata ba bipul bat ba haka juga perlu uyarap ya kijudun kam jong ye baro kublai sibun ya kajing yasno kti jong pi uba bipul bat iba bibi makdo hakil yang baro ba pi yasno kti bat ngi nangta hang ne ngilakot ru ya kisim hima ki sordar hima jong ki ilaka hendrei ngam yu itil ada pidan hang no sungu bawan sungu yei bat kumjuru ya kisim ki longdo ki bongthai jong ki raj baro badon hariboy lada pidan hang no ngi priang sungu bahaya pi kumjuru kirang ba chnong apo jong ke distrik jongi kidon kumban rius pak san paulan ya nyus pak tam ki chnong man lagi chnong idon kirang ba chnong til lagi wan baro tengah trai ar lightly ka hol ngenom ngem te kan inre ngatip bahala ki chnong menta kira ke ya kaneka Ribhoy Foundation Day dang puni nga manim step ar lightly ki chnong bangim poi satu inre ngila penlong laka jong ka program bat kaneka World Environment Day tengah penpau ko yung sungut tenat bah hadu kata-kata ya kaneka sngi ya ka bamakiru kiale te haka juga porngi pediang sungu baharu ya kini ki grup ki balawan hang ni kum ka IBCS napo umkon na maulong nong tulu nang umsaw nong bri ki balayo ka
jing syajid kibalayo ka record ka umkon lele ka de ka top in the state bat ka maulong nong tulu kawan second ngisngau buram haduk kata baki mi kum kini ki IBCS kibala man ai buram ya ka distrik ke jongi ngi khodru hangne ya ki BO ya kini ki village organization hagini ki sngi yo i ba kajing ya jong kini ki BO kalong ka basirkai ki BO ki de ki kibala penlong da ki SSG hadin kata ki yo ki BO bat ki dong ka CLF ban ngalayo ya kalis na po DRDA baka CLF side sning nang tay sning kibadon ar prat ligi snong bat kibabun tli ki SSG ngilakot sung bhai king ne bikin yo ya kane award kiba trei bha nang taya ya ka maulong khung BO kaneru kade gawe na ki BO village organization kabal trei bha bat kum juru ya ka mau pro kineru kide kiba lapau hakalis hapo jong ka district ke jongi ngila pen bejru bangin ai kajing itu ya ki Anganwadi ki jongi ki Anganwadi ki de ki batrei syakini ki snong ki rung hagi ying ki stem ki jongi ki bayarap ya ki duk ki suk ki bomdan ki jing siutulok ku bahe ki barit pa te ya kiru kum kadak kajing itu ngila pen kre ya pi ya kini ki jing ai kum kajing itu ya pi na ka benta kajing trestom ku jong pi kum juru ya ki Aisyah baro kibadon hapo jong distrik ngi ai ke jingi roi pi hindre ki bala ai kerteng hangi ki long tang lai ba sautli te ya kita ngi lakot hangni ngi don ru ka snong ka we na ki snong ka ba khuit tam hari boy kata ka snong ru ka de ka yam khon ya ka bangin sakot sibit ya ka bangi kum ka riboy dorbar bat ka district administration ngi lapan kre kum ka dak jong ka jing pen selur ya ki snong baro bakin lek khuit hala ki snong bakin sumba banbut ya kenuk sa jong ka yam khon tinganget bau rong ba snong jong yam khon unwan hang ni ban priang ya kene khusnam nang trang idon hang ne ki sports person ya ka bangim la chu ban jer pidon hadu kum ba sispa nriu pongut ei tingam tip kan no pilapoi hang ne kidon ki bayo gold don ki bayo silver don ki bayo bronze ngimla chu ban ai da ka kerteng hindre ngila chule ya pitang da karong kane kalong just a token bangi respect kadai just a token of recognition na gamenta kajing trei jong pi ngimla ban ai da ka pisang ngimla ban ai da ka cash prize hindre ni ai ya pi ya kajing pi thu ngile khnang da ki frame ba pi ni ban bu haying jong pi hagi office jong pi lane ha kano kano ka jaka ban itu ba ha ka level district ru pilayo ya kane kajing itu nangta ngai khublai ru ya kini ki media channel ki balai wan lang ban ngi hang ne ngamla ban jer lut baro Henry ka bang atip bang tahang ne ka ban sa ai man ta ban ngi hang ne ka de ka batesi TV ka ban ai si benta ka jingkren jong i doktor de lapang kum unong ai ya ka ne ka district kum chief minister house nem chejar ka nespan ripuar ilapha da ka video clip jong i ban ngin ailat ya kini ki bale man ta kin pen i hang ne ha ka ne ka screen ya ka jing kren jong i man ta ka sngi na ka man ta ka ne ka ri boy de kumjuru ya kiwe ki media channel nga priang sumba bat banga kwa api ba pini don banta bat ngi dei ma phi ki ba pensa priang ya kane kasngi syaki wei bade ki jaka na ka banta ka district ka jongi di hangne ngi don kiwe ru ki ba ya butlang ki lok ki jor ki ba sendran ya kini ki khun ki jong phi ki kmi ki kpa ki bon sendran bat kini ki khun ki jong phi ki ba yo ya kini ki award ki baret let's say ki perlok jong pi ki bawan hang ne ya gitar ngi pedang sumba baro kumjuru ngi pedang sumba ya ka amka ka All Meghalaya Karbi Association kabala kerpad yang ngi mangin ai ka ka program bakin syat hang ne mentakin sepeni ka traditional dance jong ki Karbi ngin yo i tangba ngilaong ya ki ba pinyale ban penlengkot ya kan ya ka program kumjuru ngila ailat ya ki duya call it cultural group kiri ki khun jong iba gliton sadap UMDC ubala khlan no baki don gawe ka item ga jong ki bakin ai ru ya ga jing sat pliang kumjuru ya ki we ki program ban kham tam e ya ki group ki ban ruai ya ka riboyan them hapo ka jingelam jong i reverend ESM ki bada nagari boy college kine baro ki de ki benta ke mangidon hakane kajing syakri hakane kajing yalang ka mangidon hakane ka por ngilaya life of snem
ban nginang ya ru let's say mangi baladon hakane karta nginom la suban kot benyo ya ga golden jubilee henry babun nang negi samla pinang kot henry mangat yang la atatin giwe-giwe ti gidang la ban poi ki MLA MDC jungi barok ki badang samla kidang poi yengi kmilen ti ba nginang le bha susu ya kane ka jing rakhe ka jongi man la kasnem man ta kasnem ngile tang ya gine gi benta henry ngila perkhat ba hagiwi ki snem iman kan bha mengin ailat segi blok level ke jongi makin rakhe hala ke jongi blok ru to ya ke district level ru ngin le henry namar ba kapor kala longkot ban ngim tikna la ka long ne em man ta kasnem ban rakhe di kita kadau ngichu rai kerki ban le lang hang ne ha ka jing sya ban rakhe ya kane kasngi ipat ba ceri boy ngim ta ka jing lut ka bun berkapor ban organize ka don kam ten ring lale kumne ku mengile babun bagi kenyum yang balai pilek tahanong po balai pimle ingi hajirang balai pimle haborembong balai pimle cita-cita dikini kirukom ajeng mut jong ipat ba ngin sa sim men perkat hagi wai pagi senam ngapriang semua halang yang ngi baro rib hoide basuk bakmen yang ngi baro kublai sibun ba arbi shadap ya ka jingkren priang ka jongpi ikermen skam ban ngidon ru kamen sem ban ong ipi ba pindang yo ekamet ka basat baklan kenang ba pindang la ban yalam ya ka rib hoidor bar ki sngi bat ki snam ki bandang wan te parlok akhne ka por ngin ya page por ya ka message ka ba ansa ai peding jongi lengba unong yalam ba khmat e jong ka district ita ide Dr. Didi Lapang lengba kini ki bor ki kor ki bor jong ka jing start ka jok ka pementa Dear friends, I'm honored and privileged to celebrate Foundation Day of Riboy District with my dear people of the district. 3 decades have passed. We are very sorry there's some technical problem. Dia kini ke por pemerintah nomor bakadon ke jingthot hakan network inom la ban pet ka to message jong Dr. Didi Lapang hakan ke por ngin yo ya ka special item naka all Meghalaya Karbi Association ngan khot ikini ka kenhon bakin subhawan ni shakmat bagi in ai ka jingshat tenrai ke jongki but hadir check hadir jong ka special item nga sngobha ban kirpad
Ya kini ki langut kirang ba ki ban ai ki jingkran bakin subhaban long ki bala pen kre bat kita ki long i ba people thank you ba bibi makdo bat I ba RR makdo lakir pat ikini ki langut kirang ba bakin subhaban long ki bala pen kre ban ai ki jingkran hadin jong kan ki special item.
Unity in diversity is Indian strength. And we have just witnessed a very beautiful cultural dance by the All Meghalaya Garbi Association. We thank them for that very beautiful presentation. Your presentation have really excelled the beautiful colors to this celebration. Thank you so much once again. Te parlok akan kapor ke pementa ngin yo sngoi ke jingkran lingkot niki laingot kirang ba but hakan kapor ngan khot ningkong ye iba people. Thank you President Jongka Ribhoi Youth Federation by sngob ha ban wan shini shakmat ban ai ke jingkran ke jongi. Kublai Shibun bat kublai Syajarngo ia ka Ribhoi Dorbar kabala kenmawi ia ka Ribhoi Youth Federation kabari gawin na peneng kaseng kabala suit la shore la penmi pajba lemba ka Ribhoi Dorbar haus nam ka kedai spa nyo pu kendai ngi so kumen bat ngi so hun ban yui ba ka Ribhoi Dorbar ka de kaseng kabala dangim bat kadang ki haduk kini gisngi ngi jio sngo kintin ka bakiong ka jaj benru ka baim ka long ka jaj benru ka bakhi bat kumju ngalong ru sya ka Ribhoi Dorbar phiru phiton kam ban yai khi khnang ba ka jingklan bat ka jingai telun jong ka district Ribhoi kanyat hi lemba jong phi ka Ribhoi Dorbar bai bathon jungi daga buram hang ni hiau ameli badun buram na po kanong po constituency ba Meral Bonsim ha ka ju ko por ki MDC nado iba Charles Marangal berkumju iba MDC na longpo bat baro kiri orang ba klem daklet ya u presiden berim jonga ba bibi makno iba dei presiden jongka senjuk kirang ba snong Ribhoi district with due respect to you honorable DC SP bat kumju isar ADC benar kat ngi hang ni bat kumju iba baro ngai khublai bat penpau ji songu ha ka bedi bat ka jingyolat jungi ka Ribhoi Federation ha kum ka ni ka sngi ka bakerpang jong ka jingmi jong ka Ribhoi district ka bangitip menta kum ka Ribhoi de ka jingtri sitom ka longhi ya ka Ribhoi Dorbar ka balami bandawa ban penyo no ialah ka jong ka district house nam ka kendai spa kendai puar hanre ngada keli pat ya presiden badun buram ba Arbi Syarab nginang keli which year la establish ya ka Ribhoi Dorbar yaitu yang nadu usnam khat kendai spa ndrupusan nadu usnam khat kendai spa ndrupusan la seng ya ka Ribhoi Dorbar with tanggawi ka aims but ka objective ka long ban penyo no ya ka full fledged district kata bengitip mentakum ka Ribhoi district kala simpor deki post nam but kani ka Ribhoi Dorbar lese kala celebrate nem ya ka silver jubilee hai tigi snem ngam tip Henry ka jingyai sya ba ka jingyai dawa ka pelong pat hadin arpun yusnem ka jing syakri jong ka Ribhoi Dorbar ngilayo priang pat ya ka district batmai ka Ribhoi district ngiso tenat ngiso kemen bangin sim ka kerteng Ribhoi district bat kidon kisnam ki baladep ha kisnam arajar aljalai nginangkan mau ba kalalong jing temu da ka sorkar ban penkelano ya ka kentin Ribhoi district sya kata ka North Khasil district Henry bakani keseng ka ban nakaliang ka Ribhoi Dorbar kala tau ban penmi ya ka Ribhoi Youth Federation da ka jing temu kalong ba ban sim bentalang ki kun samla jong ka Ribhoi district ban dawalang ya ka district hausnam ka kendai spa nyu kundai ngilayang persyapat hausnam arjalai ban penkelano ya ka district Ribhoi sya kentin North Khasil district but kay ka jingyai lenti ka jonga kalong ngai buram pat ya kani ka Ribhoi Dorbar ka balayu I jingai ba ngidon kami ke involvement ngidon kami ke engagement juki kun samla juga Ribhoi district ban pentelun ya ka nam ke buram jong ka district hi barok ka we ngisong sarong yeladi ba ngide na Ribhoi district bat ngasong sarong yeladi bangalong bangade presiden jong ka we ka seng ka bali na po ka district Ribhoi Badiangi ngim sim lasus nyo bangide ta ki district organization and rela nyo ingi kum ka state organization. Bad ngasu sarong banong ildi bangade na Ribhoi district na malarang apai ha barok kiliang. Lalang ipe ya ka puli putih ka bangidon ha po ka Ribhoi district lalang isim ka jelai bar ka way lalang i compare district wise ngilong ki balai.
Ngiladon palat ya kan 90% ke literacy rate. Balani keren ke development ru. Lala ka sarkar lesi kam kuat banai development ka district ribohi kalau ke lenti ke pressure ya ka sarkar Meghalaya berkunjung ya ka sarkar India bahkan hub bante ya ka development hakan ni ke district. Ngiladon hakan ni ke district ke airport ngiladon hakan ni ke district ya ki 4 lane lani kita ki bypass road but larangi phairu ha ka baidi but ka jingyo ka buram ha ka jelai bro ka ribohi district kalong hakmat do ha ka baidi but ki eki baro ngi hausnem arhajar kisnem baladem nganakan mausa nakaliang ke DC Badan Buram Madam Puja Pandi ila khot yangi ke Riboy Federation bat ila ong yangi ba ngidon kampane sibun ki kam namar ke Riboy stangkat no ngin sa declare ke way na peneng ke district ke Bakhut Tam ba lembag ke Swaj Bharat ngila sa sim ke way na peneng ke district ke Bakhut Tam